pi kong wadam shifting pila ban IFIR kelama pila ban IFIR kelama ban respon ban jubab ya ka jingle jong kitu gibro Meghalaya State Pollution Control Board lane ka MSPCB kadai ban shim action kadai ban kiam ya kitu kibro ki jabo lara kimla le ya kitu kibro ki jabo te nakalian kajang pila ban approach ru syakut wadu khenben ya kibadok ya kibabi yo pi wai ma hi lada ya kendu bat lane kabro kabae Papendan kami ni ke ki hap pendan kam da ke ke batingit da ke ba jabo sap baki sa hakayeng paki dulan kat ba ya ki sindrom ki berat sa kani ka de kayeng jo kong marina molong kini itu ki sindrom hato te kuble ye baro te sa si ngamban se bangan wan mi ban pen idur biang yanga ya ka do di ha social media ka daw hulong ba nakaliang jong kayeng jong ikong marina ila file yang ada ka FIR tengalayo ban receive ka ni ka FIR te hakatu ka FIR nga ada puli ban hakatu ka FIR kadon ka kerteng jong ukon jong ikong marina ngamban se bangan sim kerteng dia sa sin ikong marina te hakatu ka hakani ka notice ka papay kade ka kerteng jong ulambat el maulong te yo to ubri ngam itho ude ba kumno namar ba ngam itho hiru la ude uba jrong uba lengpat uba ngai kendo chalanti singken nguk shuduk man kapor ngam la ban tep ngam itho ubri ude uba yong ba jrong ba lengkot ba sludur ne uba maladur ngam tep tang bato te hakani ka notice ngala puli bat ba ngala puli ba ladang ampan map yaki ngahaban si 1 crore wow 1 crore ngahaban si dada ka baburam ya pikong marina bade kayeng kasem jong pi shikrote ngamla ban siu namar ngade ka brio ka babla lai spa shisni te shikrote kala long ka ba bangan siu nga tin bat kata ka khatsan hajar ka bang hap siu lada man bangalek ni shakot ngahaban siu kata ka khatsan hajar te tapi kwa crore palat ya belahi naman bisa lipin belali upia tray office takin ai way to teman tang hapo si benai lah dapat si krur dewi kwa krur beli nga debat pi ong balada nga kwa nga bangan pendem khmajong pi dalai leiru ngam ju pendem batot ti pro banga de kabrio ka bamju pendem khmajong nu jong nuru ngam ju pendem dajing pendem ka jonga banga penret ka de banga penret banga jau umat banga yam ka de tang por banga lale ki kam ki ba pensungsi yo belai tang kita nga pendem khmajong belai bar khmajong ki brio ki ba don le mata ka mensia mitep lem tang nga kita nga pendem ngam de ka riu pendem tatip ikata te namanta kata ka sikro dari kwa krus sebelahi nam takap sanaja selisiuhi bat wadia kemilenti banga ngan wan pan mak dia pihak social media ho ngala ban mi ha social media nambar ngadeka social media person ngala de belong lupa bangala jumi bangan syak social media kila ang ka video amle ranchu andai bangan pan mak dia pi social media dalileiru MTM balengan pan mak da mangate ya pisya. Hello bro, welcome back to my video. Te hadin bangalayu ya ka jingkren jong iwei kong hakba ito ikong ila penpau lingba ka video ka jong haki social media halor ka jing bret jabo ka jing bret jakli jong ka we ka longying ya ka we ka wa bat kumbala penpau da ito ikong ka to ka wa kamlong su ka wa ka bakhut ka basuba nre ka lalong ka wa ka jakli bat ka don jing maru ya kito ki ba pendan kam ya ka kaba tutling ba jong kato kawa namar ladadon mano khamtam kibadi kan sakta ya ka ko ka khi jong kita kibadi bat kala ru ban wanra ya ki jingpang jingsto hadin baikong ila kren ila penpau ya ka jing bret jakli ya ka jing bret jabo jong ka we ka longying ka bala syong da kibro ki bala nang ki bala start ki ba trekam office te kita ki bro ki batrekam office kila IFIR ya itu ikong iba keren halor ka jing bret jakli ya kato kawa kila IFIR kita ki bro ki batrekam office ya itu ikong te nakal yang kajonga ngasu ajimu te pikong ba pim dai ban shifting rei le beja kabadan kam yaj bet ya ka hok bat ka jinsha waju shifting waju kan randin nrei
pidai ban pen le be caka badan kam le be caka hok lada dan kam ban yaj sadu syakutru wadu syapting namar lada kita ki bro ki bread jakli sha hakato kawa nakaliang jong kakutru kanam sya yaki wadu syapting ya kata ka jing berngam fan jong kita ki bro ling baka FIR bakin fan ya fi hadu siklor wadu syapting kata ke siklor rei pan be kong yaj be cakmat le be caka badan kam yaj be caka ho katkum ka rindia kala pentrekam ya ka an ya kata ka water acts lane ka water prevention and control of pollution acts 1974 te kong pi lara poi syakutru keren beja kajinsha yathu beja kajinsha lada dei baki labreja klisha kita ki bro kilawai ngasu kentu ya phi kong ba pidei ban le report lane pidei ban le jathu swa hapo Meghalaya State Pollution Control Board lane ka MSPCB pidei ban le jathu swa hapo MSPCB ba don kum kita ki bro kiba berja clear kiba berja bo ya kato kawa lada ja baga MSPCB kanom sim action te nakali ngajong pi pen bet wadom pendem ya kato ka FIR lada ki ra fi syakut ya side beja ka hok but wadom shifting yang bet hakadinsa namar katkum ka sorkar India kala pentrekam de ya ka Water Acts lene ya ka Water Prevention and Control of Pollution Acts 1974 bat kala hukumru yaman la ki sorkar jela ba ki dei ban don ya ka pentrekam ka State Pollution Control Board bat Meghalaya jungi ka don ka Meghalaya State Pollution Control Board lane ka MSPCB kumta nakaling ka junga nga kentu ya katanat MSPCB kaba page ya ka jingjabo jong ka ka jingjabo jong kal air bat jong ka mariang bakade ban simkhie bakade ban take action bakade ban nam ailat ya kito ki bro ki ba breja clear ya kato kawa kito ki bro kiba breja clear ya kato kawa kumala penpau ikong ba kila IFIR itu ikong te pi kong wadam shifting pila ban IFIR kelama pi pila ban IFIR kelama pi ban respon ban jubab ya ka jingle jong kitu gibro lada ki breja clear sha ha kato kawa nakaleng jong pi I sama pi da ka FIR baki breja clear kato kawa kenang baka Meghalaya State Pollution Control Board lane ka MSPCB kadai ban sim action kadai ban kiam ya kito ki bro ki babrajabo lara kimla le ya kito ki bro ki babrajabo te nakaleng kadang pila ban approach ru syakut namar ka sorkar India kanam syakshu ban bread jaklie ya kita lunggu te nakaleng kadunga nga supen sotu ya pi ki bro ki basngau start ki basngau high level ki basngau high class lade ba phim de ban leben ban kenben ya ki baduk ya ki babi namar lada pi ya kendu bat ki bro ki ba kemut lada ki bit makanaru ki bit tang nakathok katar kimna Ndre kajabing pat kilong kipa pro kumta pinwai ma pihi namar menta lada kide ki bro ki bom pat nang ban thok ban taru kila te ban approach syakut namar nakaliang jong ka sorkar India ru kala yarap ya kito ki bro
kiba bi kibom pat nang bantok bantar kumta haba pro ka jabing lala kim nang bantok bantaru kila banyasai ya ka hok lajong wadu khen ben ya kibaduk ya kibabi yo phi wai ma phi hi lada ya kandu bat u lane ka bro ka ba e kumta ngak kentu ya phi kibanang kibastan wadu IFIR kulmar ya uno bro tang namar ba kidei kibaduk tang namar ba kidei kibabi PIFIR phim de ban IFIR kulmar namar da phi ya kandu bat u lane ka bro ka ba e phin sawai namar lada phim so thu ya ka jing baklala de phishu sngau khanya la de ba phi don ka spa ka pho ba phi de kita ki high class ki high level kan mau lada phi ya kandu bat ki bro ki ba e watla kimnang ban tho ban taru haba klan ka bor jabing haba klan ka jingmut jing perkhat haba kaman sim jungki kalong ka basata kin nom pendem re kin yai becha khmat kin penyo be ya kata ka jing bishar ho kumta wat nom khen ben wat nom iben ya ki bro ki baduk ya ki bro ki bom pat nang ban tho ban tar namar la phi ya kandu bat ki ba e ya phi kinam ID phimde ban iben ya ubro lane ya kabro tang namar bakaduk tang namar bakabi namar hapo ka constitution jongkar India kadon ka right to equality paro nya long kaju om don su kata ka class division kata ka jing phi ya ki baduk bat ki baru spa baro nya long equal hakmat jongka an kumta wat ju iben wat ju nyoben ya ki bro ba bi bat ki bro ki baduk namar lada phi ya kendu badu bro ba e lada ubit hakathok ataru kajabing pat uklan kabur perkhat ustad un yai bisa khmat un ya side bet na kumta ka hok bat ban penyo ya kata ka justice kumta haba phi IFIR ya no bro phi de ban perkhat daki spasin phim de ban bam jakhlui yo phi babe ma phi hi banade kumangale phi IFIR phi berngam daki kelur daki lak daki phokrur ngan banda be jaka khendau ka siap ka bang ngadon ngan nutru ban simram ban yasai nakamta ban penyo ka justice lajo ngam shifting hawa ngale ka bade ngam shifting ublei under kat bernga kumta ngakentur ya phi kibaduk kiba bit lada phim patnang ban tho bantar re phi semphang ka bor jabing ka jingmut jing berkhat watnom shifting watnom pendem ya kito kibro kiba sngau high class kiba sngau rospa elajong watnom pendem phide ban pan ebe lada nakaliang ka jongki ki wa ban nyon phi phide ban pan ebe le be ka bade ya ka hok bat ka jingsha bat ublai undon lem berkat bat phi bat phin job be ya ka kes lada ki ai kes maknaru namar ban ong ba phi ai kes tang namar ba ki kren ya ka jingsha phimla ban ai kes kulmar namar hapo ka constitution jong ka India hapo ka article 19 clause 1 clause A kadon ka right to freedom of speech and expression kabasya yangi kinong song jong ka India bangin panpau ya ki jingso khie ki jongi hakino kino ki benta te habang iso khie haba don manu balik bom de te ngi haban panpau perthai social media menta ngi la panpau lingba ki Facebook ki YouTube ki Instagram ka jingdon jong ki social media ka ailat yangi
ki pat nong song snong jong ka rindia bangin penpau ya ki jing so khie ki jongi tadang isyam ya ki jing le bakla jong uno breu ya ka jing le penjot jong no breu ya ka snong ka thau ya ka imlang salang lane ka jing penjot ya ka lorn yang jong uno breu ngila ban kren ngila ban penpau ki jing so khie ki jongi larang isyam makadon kajing bamsap kadon kajing bom yajbech haka sensar ka khadaru ngila ban kren ngila ban pensai lingba kajing don jongki social media takadau phimla ban khang yangi ki breu ki bak kwa ban kren ni ki jingsha yangi ki badon ya ki nie ban penpau namar ngila ban penpau ya ki jingso khie ki jongi ha po rindia namar kadon ka article 19 clause 1 clause a ka sha ingi bangin kren lightlut ya ki jingso khie ki jongi nrenga syukentu ya phi lada phi kwa ban kren ha ki social media phim dei pat ban tim si tim sang phim dei pat ban kren ya ka bom dei namar lada phi kren ya ka bom dei te nakaliang joka anru kamsha ndai la phi kren be ki pon ki bade phi kren be ki jingso khie ki jong phi ya ka ba ma phi siam te ka sarkar india ru ka sha ingi ban kren rajlut namar la dep tho hapo ka constitution jong ka india te parlok tangkitne ki jingkren ki jonga hakane ka video bat kalong ru ka jing aiman sim ya ito ikong ibasha IFIR tekong phim dei ban shifting phim dei ban pendem rei le be jaka badai yaj be jaka ho bat ka jingsha ublei un don lem dar kat phi te parlok khuble sibun khuble sha jarngu ngin sa siam biang haki be bat ki video